ngilap ya kum kini kijat jingjia yagi hubor kiba bunjaj hagaba ki khynnah kiba dang hakarta khat saw khat san sem karta ki badbor ngala ke bandom yu man penduk ikat ko jinglong jong u hendre kala bandi ba pi ring video kala bandi ba pi shandur ya ke jinglong long khut jong u shendrang le kan thai hakaba mau bat ki perlo jong u ki peit naka por shakapor ya kum kini kijat video khublei pi perlop i jinga yo le se kene ke video kamte nakam ta jampi Henry lada ka dei nakam ta jong ka jim jong pi ka man la si ka lompat ka video ka don kam ha yangi bangin pet namar ka la ban pen ka la ya ka jing jong pi pat ya ka jing jong ka ying jong ka sem jong pi parokoi man ha kene nga kendo yo wei ulong pa uan hanga bat rengkat bat ka khubor ka bas kausi kaba long ka khubor kaba don kamha yang ngikum kikimi kipa bangin skotho uyet ho inga ba u khon jungu uba dang shi post nam karta ustang ban pet ya ki video ba shongkha ki beru hapo jong ka internet ngila pan ong ka pornography hapo jong ka phone ka jungu bat kan ni kala pan khuslai e yo ne long pa u ne long pa uladap da ka jingdom ka jing sngau kancha but udap la jing khuslai ha ka man sem ju ka ei ka ba ul de bande ukli nga ya ka we ki jingkali ka ba de ka jingkali jong ki ba bon ki long mi long ka pa ha gi ni ka sngi ka bangi emanta ka ei ka bangan le menta kumno ngan handal ya u khon janga khlem da panja ya ka ta ka jing shania jong u hanga namar ngatip lada ngandam yu hoj ula ken man penduk ya ngoi ngala ken man penduk ya phone yu ngala ken ban dom yu man penduk ya ko jinglong jong u henry ngam la man khang lenter yu ka jingli ka bodon lada ngam jubab ya ka ula ban kli ka nawe na ki pro jong na po jong ke internet but na ki e bas nyu but ka jinjubab ka la ban long ka pher ula ban yo mat ngan share pi ka ei ka jinjubab ka banga jubab ya uni long pa bat ka ne ka ju ka la bande nagamta jongi ki long mi long pa ki badon ki khon ha ne karta kamne kane kamde tang ka problem ka ba phi ban solve Henry penban ka por ka ba kong san ba ban yalam ya ki khon ki jongi da ka jing start but da ka jing it ka ban kong ka jing skau thu ya ka perthei jongi khynnah kat kum ka science kabana kong ka bangi deban le kalong bangi deban skau thu ya ka jabeng jogi khynnah ba kalong ka jabeng ka bakwa antip a curiosity kani kalong normal kani kamdei ka ba nga syukran dala ka jong jing skau thu jang Henry la ka jing skau jonga Henry la pun shisha ya ka da ka jing pule ka ba la pun long da ki export kani ka jing pule jong ni export kabala puli da ka Child Mind Institute but ka American Academy of Pediatrics kabatay ba ukhna nadu karta news nam shaneng hadu pras nam shi post nam ustang ban tip ban kwa tip shi phanga met ke jungu but ke jingkala haka met jungu ka staman wandra hakarta khandais nam hadu khat ars nam la rung sha kata ka ek bangi khot ka pre adolescence lani shwa ka jinglong samla ka jingkwa tip jongki kanang kiu kat ba nang ya kipor na kawe kakardan sha kawe pat kakardan bat kata kalong shepang ka jing shongkha bat kiwe ki bynta ki ba yade bat ka jinglong rangba ki khynnah jongi ki kwa bantip ka jing kamdei ka jing tip ka jongki namar kani kalong normal Henry ka jingma kalong ka jing jubab ka bakiyo lani naka ka jaga ka baki yo ya kata ka jubab jong kata ka jingkeli ka baki don haka jingim jongi ka jingwat benia lani ka research jong ka American Psychological Association ka ongba ka jingyo jongki khon jongpi haka early stage ya kata ka film ya kumgini ki film lani ka pornography lani ki film ki ba ya shongkha hakarta ka baki dangrit kala bangkata ya ka jing sngew tho jongki ya kata ka jing it lani kata ka jing yede
but gila ban sngew tho bakla ya ka jingi kumta ka thong jongi ka long man aishwa ya ki ya kata ka jingtip hashwa ba kin yo ya kana po jong ka internet lani naki pro chuki kala ban pengkala ya ka jimut lani ya ka jabing jong ki khynnah ka jongi kata ka long ka bynta ka baar nangta ka ei ka ba phiti ban le ka reaction jong phi ka long ka ba don kam e kumno ba phin react ha ka por phi yo kum kata ka khubor hashwa ba phin kran ne ki khon jong phi kabanang kong ka long mapin manage wa ya ka jingdom ka jampi fidi ban te lakam ya ka ta ka jingdom ka jampi film day ban dom le ban mai ya ki khon ka jampi hoj nga tip ba la ki khon jampi ki yo i le ne ki pe ya kom ka ne ka banta ka ta ka jingdom automatically ka wan hangi namar ba phi i ya ki khon jampi bat nga sngew thoi ka ta henry ka ne kam tre kam hang ne ngalo ong ya u yo tau long pa ka reaction jong pi hang ne kan decide la ukhon jong pi unot ne em ban ye tho biang yapi hagesngi ki ban sawan yaki ki bo kundu namar ka ta tu long jai jai pen kan mau ile de ba ulong tang ukhna udang don hagata ka stage jong kata ka learning lani kata ka stage jong kata ka jingkwa tip tip ka ba bha lani ka ba sngew andre ka ba yo I ya kata us pediang udon kam ya ka jing yalam nanti jampi om ya ka jing bishar ka jampi lani om ya ka jing rai penrem ka jampi he is just a child he is in a learning process he need your guidance not your guilt ka ong ka tempareng nangta ka banta ka ba ar khmi ya kita ki device ka jampi nangta pat ka ka ba ngala ong ya taw long pa ka long ba udi ban khmi ya ki device ka jamu khlem ka jing tip jang ki khon ka jampi pan klan ya ka security jong ka phone ka japi ngam ong ba phidi ban lock le ne phidi ban penduk no ye ka phone ko khon japi henry phidi ban pengklan ya kata ka supervision kan kam day ka punishment henry ka day ka jing yada this is about the protection not the punishment ka ban kong ka long bang di enable ya ka safe search hapo jong ka youtube ka dan ka way ka option ka ba ki khat ka restricted mode phila ban on ya ka ne khnang ma ki khon japi kinam la ban pe ya ki video khlem ka jing tip ka jampi lene ya ki video ki ba le khlem akor lene ki per ki bynta ki video ba desh phang jong ki ba halor jong ki ba la asan nangta pendon kam ya ka way ka tools ya ka way ka application kani kan de kam de ka promotional video henre ka de ka video ka banga ai jinghikai ya phi kamlong banga promote ya kani ka application henry kalong ko badon kam yangi bangin tip siphang jong kani ka application lani siphang jong kani ka tools ka wena ki ya ki tools kalong ka Google Family Link kani ka link kalong kani ka application kalong free nanta ka we pat ka de ka Q Studio lani ka back kini pila ban persyang ban manage ban filter ya ki content ki ba phipet nangta fi manage ru ya ka screen time katno ka por bagi khon pi ki pendon kam ya ka phone nangta sa check ya ka por ya ka browsing history jang ka phone ka jampi lada fi dan kat to kat ne tri ki device lani fi dan lightly south ki phone lani ki computer ha yeng jampi pilit chika jaka tre jaka bla jampi but fi ya ka phone ha yeng ka ka banga suggest piang ni ka long ba fi de pendon kam tang ka we ka Google account khnang ba fila ban tip ka ba ki page ha ka wepat ka device ngaro ngadan artli ki phone ka we nga phone ka ngabu hayeng ka wepat ngara syaka jaka tre jonga ta ka ba khon jonga lani ka ba ki ba hayeng asam jonga ki page hapo jonga to ka phone kata ka jo ka pau hapo jonga phone jonga kumta ka ni ka long ka badon kam phi ba phen page ka ba ki khon ji phi ki page hapo jonga ka hapo jonga social media uni pa u tho inga ba utre shabar shno but umpat ya tho ha ka lok jong shpang jong ne ka banta shpang jong ne ka jingle jong khon jong sa ka we ka lok jong le ne ka kmi jong taw khon long ka long kham shi khle but u shem jing sha ya kata ha kor kom sumar pen he pen sa ne khon mar u teng yo ka sho yu khon mo uru udam ke tang ba ula ke ban control kum long pa te ke ka bangala ajumud u hang ne ka long kum ne ka ban kong ka long ya banta hi ni tu yu tho shwa ya ka ne ka jing tang hab dan jong phi ba ka lok jong phi phim de ban buri na ka wat pat ya tho ya ki par ki khot jong ki yeng ka sam jong phi namar ka ne kan la ban yalam ya khon jong phi shaka jing cha khot sin ne shaka jing sha
penjak buram ka jing le rayu kam tam lada ukhon jumpi ulong ukhon ubagi khot u introvert ukhon ubom ju ya kran than bat ki we bat ki brew but kani lada fiya tho ya ka haki bah yang asam jumpi kan penyang jon penjur susu ya kata ka jinglong jar chu the introvertness of your son will increase but onom kran brew shu nang ta ka ba ar lada fi kwa ban ya tho ya ka lok jumpi ya tho ya ka ha ka por ba phi yo I pakalong jai phi di ben pe ha ka nu ka por ka ba long save ba ya phi ba phi ya tho I shephang jong khon ju phi ha ka lok jong phi te bentang in poi sha ka banta ka ba hapdang mane ngila stang shwana road menta ngin rung hapdang ngin direct ngin encounter ya kata ka jing ngila kawar ya ke benta ki ba sharot menta ngila poi sha ka benta ka padang lane ka benta ka ba kongsan ka bar kata kalong kumno bandil bat utau kena ngila ban shu yu hukum tu man bendu phone yu hukum tu khlem das nang dekan tiu yu menta tongin peit ka ka bangi ti ben le ya uni khon ka step ka banangkong kalong ka jingkran menta pidan kam ban ya kran ban khon ju pi pimdan kam ban long ki export ban le ya kane ke ka ba pitan kam kalong ba phin long kita ki long mi long pa ke ba I yala ki jong ki khon ki jong pi shong ba ki khon jong pi stang daga jing sngew tho jimut menta ka ba nga ajimut ya uni long pa ban kran ka long kum ne namar ni long pa ulo ong nga ba tip kunu bang kran yo khon jong ka ba ba phin kran shwa ya ki khon ju pi kala ban de ha ka por ba ki yo thia lani ha ka por ba phi la de bam ja lani ha ka por ba phi shong kai hakum kata kapor stang daka jing jai ya kran baki khon ku jompi filaban ongkum ni kumang ong yon ni long pa khon ngadon ban kran ni phim nado kaman sem jang nga kwa bang kran bat phiru pitan kam bha ban snap ya kane nado ban sem jompi kubang kran na pok man sem jang phiru pitan kam ban snap nado kaman sem jompi ngam ong hang ni ba philale ya ki bakla Henry ngai shukwa ban kli phi ya kawe ka jingli khon hato fio I ya ka hapo jong ke internet ka ba penlong ya phi ban phla la ni ban thaba kata ka jingli wat ada ki khon phi ki ong ho la ni ki ong emro phim dan kam ban mai ki kran da ka jingjai jai nang ta nga ong yu ubo on ong kum ni fitip khor man ta man bang andon hakarta jong phi hagni ka juk arta jong phi nga kwa ban tip shipang shipon ki ba ngamla banas ngo thoba Henry hagni ka ski jong phi man ta ngi im hagni ka juk jong ka ne ka technology ha ka juk jong ni ki phone but ka internet don shipon ki ba kum ki khanna thi kum yo I ka ba kum ki khna phim di ban pe kan mau hang ni wat ong ye ki ba phim pat de ban pe namar la fi ong kum ta kinang kwa shushu ban pe ong ban ye ki ba ngim de ban pe ong ye ki ba phi kum pe ki ba bakla ba wat haba rang baro kilong ba sngew ong ye ki kum ta wat ong ye ki ba kampat de Henry ong ye ki om di ban pe nang ta sa ap ya ke jing jubab jong khon jupi la do jubab kum nuru ong byong ikum ne ngai shukwa ban kli phi khon hato video I hapo jong ko phone jumpi lane hapo jong ka internet ka ba pen klumar lane ka ba pen thaba ya phi lane fila ban kwa tip khambon lara ki ong em onam ban bore ki fila bang kran jai onam kran direct onam bishare ki kran kat bala ban long friendly bar ki khon ko jompi nang ta shushu ongi khon jpe kalong normal ya ki khanna ban kwa tip shipang shibon ki haka perthai Henry don ki haka perthai haka internet ki video ki dur ki ba haka jingyo I jongpi ki ba long itnat bha Henry ki long ki ba sngew bha very dangerous nak benta ka donut jongpi but ka jingmut ka jing prakhat ka jongpi ki ba pen I ya ki ba bakla shipang ka jing shipang ki bru bar kumno ngin treat ya ki we kini shisha kin kta bha ya ka donot par ka jingmut ka jing prakhat jongpi wat lada
ya mentahi pimpat realize bagi long ke babakla nang ta syuk nga ong ngung long pa kumuk pa jong pi kamram jonga kalong ban yada ya kadonol ke jong pi ya ke jumut ke jong pi but ya ka lawai ke jong pi om namar ba ngam shania ep Henry namar ba nga ep ngadon hangni barabor ban yada ep lada fi klumar jingmut om nale ki jingli klienga kumta nado menta to phin pikir ba ke ka ba phin peit mokon lada fi yo ki ba kum kita yet ho yanga nganam mai pi nganam percitam pi nganam sho pi Henry ngin shuya kran kumbangi kran menta kumtaro ngin yekran lada fi dan kino ge jingli klienga nang ta ong shushu yo khon jupi ngan penkela ya ka setting jong ko phone jupi om namar bangan dom yepi Henry namar ban yada yepi haba ngamdan haying rangkat bat pi ngatip yepi khon ba phin tip bhai kani ba phi long khna ba tip ski but hateng wat ki khna tip ski ru ki le ya ki ba bakla Henry wat sha ba kita ke jing bakla jong pi ki ba phile kin long ki jing long ki jong pi penban to pen bhapat ya ka jim ki jong pi nga ya pi khon bat phila ban yekran bat nga shpang ki ru bat hakum ka takapor phila ban kodup yo khon jipi phila ban duwai nakam tajuk bat doyo penlong yo ba un sngew ba ulong save ha ka kti jong pi hadin jong kane wat yekran ni ka juk ka benta man lagasngi ya ka juk shi ka juk Henry phila ban wan tengkhat ban yatho khana shpang kane ke jubanta fila ro ban yatho ya ki jing yatho khana ka ba phi kan do ha ki pork ba phi dang khana but kumno kita ki jing pengkala kita ki jing kan do jong phi ki pengkala ya ka jing mi jong phi naka ka ba sngew shaka ka ba ba kumne fila bha ban connect bar ka jing mi jong ki khon jong phi om ban correct shwai ki hinre ban connect bat ban correct bat hadin nang ta follow up iki khon jipi habang ong follow up makali jingai naga por pori chpang jong kata om naga jingmut pas new henry kum ka jingyakan onam bishar ki khon jipi ne jong kane ba u khon jong long takum tan re to kran naga jingjaja menta togin poi shaka benta ka ba kongsan ba uta long pa ula kali shu enga kum ne mentang las ngau tho ya ka ka ba ngade ban le la ki khon junga kidang don hakarta ka ba khandai snam lani hapo shi postem karta menta lada ki khon junga khoi menta kim patap khat lai snam karta andre ngakwa bang kali biang ya ko we ka jingkali wong ngin le pat kumno lada kita ki khna jungi kila cross ya ka khat lai snam shaneng hakaba mau bat ki perlo jungu ki peit naka por shakapor ya kum kini ki jai video ya kum kini ki jai tur ngasngo kumba kala dire ka porte ngakuslai bat ngasngo dom ka ka ba ngade ban le kani ke jingkali ru kala ban long ke jingkali jong ke bon ke long ke milang pa ho utau ku pa long pa ukulinga yo le si Henry ke ukho yamantahi ukhon jung udang khandai snem karta udang shi post nem karta man ukulinga ngan le kumno ladaki khon jungi kila cross khat lai kha saus nem karta kani kala ban long ke jingkali jong ke babun ke long ke milong pa ha ke ni ke sking ke bang ementa kila sngew shapting ban kali ki khon jungi leni ki sngew leran man kali naki wepat hagani ke sngi bon bagi khna ki ba hapo karta khat lai ka sto khat saus nem ki tiplot chipang jong ni ki baro namar ka internet kala pensuk khan ki khonjungi hendre ngani tho ipi bang ngimde banting pandan penban ngide ban yelam yaki khonjungi ban pen i lenti yaki kumta tongin beteng syakani ke bentak ba kongsan ke balong ke bentak ba arjong kani ke jinghikai jonga hagani ke sngi ke ba ngide ban le leni ke ba ngimde ban le kumno ngila ban pensngot ho ya ke kabadai bar kumno ban panjengai ya ki nakum kini ke jinglong khnang ba kila ban lait nakum kini ke jingsnu namar bonsin hagari ke sngi ke bangi ementa ngilap ya kum kini ke jingjia ya ki hubor ke ba bunjaj hagaba ki khna ki ba dang hakarta kharsau kharsan sem karta ki badbor ya ki khna ki ba hapo karta ka jongki ki bahagi por mensuang impat yo sngawan re hagani ke sngi kala
bun kini ki khynnah hilade ki langat hapo jong kani kalong hoj but ki haban set ye ki hapo jong ka juvenile home but ka jing'e kalong ye ki yingkasem ka pisa ki haban ba jamin banlut nangam taban ba jamin ngi khonju ki badan hapo jong ka patok kalong ka pa yang ibangin perkhat kumno ken ngi de banle ka bynta ka banangkong kalong kumno bangin sngew tho ya ki khon ki jongi nangkong ngi de ban sngew tho shwa ya ka ka baji ha ka perthei jong ki khon jongi bynta ki khynnah ha kani karta ha ka bangi khot ya ki kila rong shepo jong ta ka teenage ka met jong ki ka jabeng jong ki kala ha ka rokom ka kloi ba inom kran detail sipang jong kani bynta ha ka liang jong ka science ka ba long bhai ki bangin sngew tho Henry haka simple terms kat kebala ngan persyang ban pensengau thoi pi. Kata ka jing sngew jong ki khon jong ki, kata ka jing sngew jong ki ka klan pha. Henry kata ka jabeng jong ki pat kampat laban peit ya kata ka bynta kumno ban donya kata ka self control. Kata ka self control jong ki kadang suki ba. Haka bib ke liang laban ong ba ka met jong ki kadang kadang san kloi. Henry ka jabeng jong ki pat kampat ka suki kadang take time kadang simpur kumaga ketin ka ong kerinjing kum usej ka jabeng pat kadang bet ki khenaro hakum gani karta khat lai khat saus nem kidan hakane ka juk bynta kane ka long ka bynta ka kongsan ba kitip ba ka long ka basnyu Henry kidang kwa pat ban persang ya ka namar bonsen ya ka ka basnyu ya ka balamaham ya ka tangi kwa ban le kane ka long normal kane kam syamut bagi khon jupi kalong kilong ke basnyu Henry kamut ba ki don kam ba phi don kam ban sngew tho yaki ka ba shisha pat ka ba bakla phi di ban pen sngew tho yaki ka ba shisha bat ka ba bakla kata kalong ko banta ban nang ta ka banta ka ba ar ka ba phi de ban le menta shubu menta filap yaki khon jupi ba ki pe yakum gni ke jai video ka pat ka bangi de ban le kani ru ka long ka juk banta long pi ba jai sngew bha wanam kerke wanam kan head wanam mai wanam sho ek khon jipi ban lene pembra ba shpang jong ta ka jingle jong ki khon jipi da ka bang ong hang ne pembra ba mut ngem de ban bentip lut ya baro shpang jong ka jingle jong ki khon jong ni lara fi hala lane lara fi mai ki nganut ban pentik na ye pi bagi khon jipi kinte ka kontro hapleng jong pi kin sanga ban share bat pi bat kin bure ya ki na pi but ka khubor ka bas ngosi ka penjo adin wanam khot ya ki ba jaklia lani ki bas new lani ki riu jabo ban to pen jai ya ki ma phiru filong jai kran ne ka ba jai phi kran bagi khon ju phi ki badang long ba ban le ya ka ne ka banta ka ba tam jong ka jingim to long phi ka sharak ya ka lanti jong ya ka lantia jong ki kum unong bishar kiwan rai penrem ya ka jingim jong ki khon ju phi wana mong ki ma phiu ba jai to ma phiu ba dakai ne ma phiu ba riu jabo ban long jai mantang ila sngew tho ya kine mantangan IP ya ki santli ki steps ke ka ba phite ban le ka ban kong kren khoj bat long ki ba khoj ha ki da ka bang ong han ni kren khoj mut kren shai ka ta ka jumot juga pimdan kam ban kren da ki kitin ki balong ki kintin ki balong highly meaning ki kintin ki ba he meaning leni ki kintin ban penting ki Henry da ki kintin ki ba phichu kramen lakaski phila ban wat ya ka por ka ba dei biang bha ban kren ya ki jubenta kala ban de ka por philai kai kala ban de ba ka por phi shong kali kala ban de ba philan tang marwe ba ki khonjipe rafi ya thokhana bar ki ka por debja me phila ban kli ki jajai kumne phi ya thokhana ayu khon manta hakini ka sngi bat ki perlo jampi hakani ka prothe leni hakani ka online jampi nangta skap ya ki jubab ya ki khon jampi bat phila ban beteng kumne fitip khon ba ka internet ka pen ep ya ka jing ich bat ya ka jing de love and relationship hakor kaum ka ba bakla bonsin ka jing ich ka ba sha ka de ka jing le spoon ka de ka jing buram markaliang bat ka de ka jing yai sha aslam bat ap ya ka por ka ba de biang kani ka long ka bentak botan kam bhayangi ba phiniat ho ya ki khon jabe nangta ka banta ka ba ar bata ya ki ya ka jing ich ka ba bakla bat ya ka jing ich ka ba shisha
kani kalong ka bynta ka ba kongsan ba ka ba phila ban hikai ki nang ta saong ki khlem pornography kimlong ki ba shisha kilong ka jing thok it's all fake ki pen e phi ya ki ki bom shisha ki penlong ya ki bru kum ki tiar kitar objects ki bru kum ki bru ki badon ne kata ka jing sngew kala ban pen makla ya ka jing yo i jong phi ya ki we phila ban bata ya ki khon phi ya ka jing i ki ba shisha ka de phang ka jing le bha ka jing jamnot ka jing shania but ka jing buram markliang kito ki ba phiyo i hapo jong ki video nang ta ka bynta ka balai yarap ki ban penon kam ya ka bor ka jing thrang jong ki shake ka baba nang ta ya tho ik khon ji phi ba ka to ka ka ba phiyo i ka ba ha ka jingmut jong phi ka de ka jing i kam de ka jing i pen ban ka de tang ka ba ki pen i kito ki long kum ki actor actress bat ki pen i ya ka perthe ba ka ne ka de ka jing i pleng ha ka jing shisha ka to kam de ka jing i yarap ki ba kin sngew tho ban pni pher hab dang jing i bat jing ka jing kwa barai ki khynnah ha ka ni karta kumbang ki ong ka snam jong ki kadang shit pha ka jing sngew jong ki ro ka long ka ba khlan ba but ka ni ka long normal kam shimon bagi khoj phi ka long patakai henry lada ngin lap ban i pen ka daw ki ya ka ni ka jing chong shit jong ki hang ta kin ki la an pen or pen long ya ki shaka ka ba bakla kala ban yela me ki shaka jing long ka ba sngew but ka jing long adik but ka result feti phi ke ban chia yela me ka ta jing chong shit jong ki shaka ka ba bha kala ban de ka jing le kai sport kala bande ka jing le shaka music class ke dancing class lani ban learn ya ki skill ka thamai kala bande ka jing shnalaj ka jing shna kali ka jing nya kali ka jing thain mula bar kwe pat ke banta nangta ka jing pule kot mi shabar ban yarap ya ki pat so ya ki phim dan kam ban pen sange ya ka ne ka jing shong shi chang phim pen ban direct ya ka shaka pat ke banta phidi ban tip kumno ban control ya ki but penyat yaki ha kabanlet yaki ka ba krau bha naga bynta yelade bat naga bynta jongki weru kumchu nangta ka bynta ka basau tei ya kata ka jingshania hapdeng jongpi bat ka jongki ka jing thmu jong ki longkmi longpa kam shamot ba phidi ban longkum ki pulis leni kum ki nong pishar henry ka jing thmu jongpi kalong ban pensan yaki kumba umali upanesan yaki jingthung yaki sentiu kichu kumta ro fidi ban long to ai baki khona samla jangpi bakin long shngai ban kren barpi shipang jong ka eru ka e ka banta wat sha bakin niat ho yak ban ki ngali na we wat lada ka de ka jing baklaro ki de ban long shngai ban niat ho ipi om ban ting ipi namar lada ki khon pi ki ting ban kli na pi lada ki shep ting ban approach ipi kila ban kli ya kata ka ju ka jing kli nak wipat bat kane ka laban pen sngew ya ka jing jang khonjpi haba phiti ya kum kini ki jing shania kinwan byang sajisen bat pan ya tho ya phi mleni ban pan jimut na phi kani ka long ka ka ba re tang ha phi nangta ka banta ka basan hikaya ki ya ka jinget bat ya ka dor jong ka jing ka ba khaddo bat ka ba kongsan ka long ka jing im ka ba shapo jong ya tho khana ki khonj phi phang ka jing long khoj ka jinglong khoj kam di ko ol salabos henry ka jinglong khoj ka long shapang ka jing buram kliang ka de shapang ka jing buram melade but yakiweru kumjo habang ong hangne over ka jinglong khoj ka mut ka virginity yat hoi ki khon ji page phang ka jing kodor ne shapang ka jing dan buram jong ka ne ka kintin ka jinglong khoj ne ka virginity namar hakani karta ki khoj phi khatlai kha saus nem karta kila don kaman tip shpang jongani benta hoi hage porman shwa ngisngau le ran banya kran bar ki khoj phi shpang jongani ka benta henry hagani ka juk bang imenta ngimde shuban bu teng phide hi ban hikai ki khoj phi yakani benta om bakin keli yaka nakiwe mar ladaki keli yaka nakiwe kila ban curious ban kwa ban le hi dala de yakani ka ju jingle namar habang ong ni ka jingkwa tip om de tang ka jingkwa tip tang ha ka jimut je berkhat jeng ki hinre ki kwa roban experience deka namar kata to hikai ki khon phi shipang ka jing don kam jong ka ne ka jinglong khoi la fi long ka long ying long sem ki badon ne ka jinge hikai ki shipang jong ple ye tho ki ba ublei ula te ya ka jinge
kum ka ba itnat ba bat ka ba kentang ba Henry tang hakapor ka ba day bat hakarokom ka ba day habaki sngew tho ya gani hinang ban yada hilade ya ka donor ka jongki bat ya ka lawai ka jongki nang tangin po isya ka banta ka basaw lada ki khun jipi ki ongi phi bakila pe ya kum kini jai ya kum kini jai video mentala lagi khun jipi kila kerni kala ban long bakila melen man pe ya kum kini jai video bat ki ile tang ban sange ya kini jinglong hab hi kram ki ong ngi kwa ban no ya kini jinglong kabanang kong kum ki miki pa long ki baca ring men se panam ting ka jingjab banang kong jong phi ka long ba ki khon jong phi ki phla ha phi da ka ba shania ye phi bar ki ye tho hok ye phi kata ka long ka jingjab banang kong kata ka long ka jingman ka ba khrao ba ki khon phi khlem ship ting khlem ki jingting ki ye tho ye phi ye ka jing sha ka ka ba phi de ban le hang ni ka banang kong block ye ka access jongki ya kita ki website kumbang ngong phi manne haga to bantak banakong pandan kam ki filter lane ya ka parental controls but ya tho ki balai phile kumne phile ya kani omna kam ta ban panchitam ya ki Henry ban yarab ki ban yada ya ki bat ban pendo ya kani ki jinglong ya ki ya kani ki jinglong ya ka jabing bat kham tam ya ka mansem ki jongki nangta replace ya ka habit ki jongki da ka bang ong ni replace ka mood da ka jinglong go bha kala bande ka sports kala bande ka jingle sha ka jingeseng kala bande baki dan rengkat bat ki family members jongki nangta check yaki da ka jingmut ban kem yaki ni ban bat yaki Henry ban aiman se yaki kili ki kumno fila ban gele yakani ka challenge as kau comment khon ba phila prasha I'm really proud of you penkan mau ki ba kimlong ke ba sngew lani ke ba jakhalya baro ki biru ki yat lengba ya kani ka juk kalanti ya kani ka juk ka jing pen shoy kani ka long ka bynta jong ka jim ka jongi bat ka long ka kamram jongi pat ban job ya kini ka jinglong kan ma habangi habangi kelon ngini ban ying bat ban yat pat shakman ngim di ban ne sa job nang tang an poi sha ka bynta khendet ang angkran phang jong kani ka an ka pokso ak Haishwa bangan pengkut ya kani video ngakwa ban ai jing tip epi kendet tok sipang jong kani ka kendon an nalor ka jing im ke ka bak hamma kalong ka an hang ni hapo India jongi ngidon ya ka pokso ak ka an ban yada ya ki khynnah ki ba hapo kha pras nam karta kani ka de ka jingmut jong ni ka pokso ngam kwa ban ye tho epi hang ni ke kani ka an Henry ban ngam ji liun re tang kendet ngakwa ban pentip jipi Henry ke ba ngimtip sipang jong kani ka an kalong kani ka jing shong kha ka ba hapo kha pras nam karta ya ka kenthei lani ushin rang ka long lupa ka crime ya ka tanganam batai Henry ke ba khamma ka long ba hapo ka kha pras nam karta kala bandi ba phi ring video kala bandi ba phi shandur ya ka jing long long khui jong ushin rang le ka kenthei but phi store ya kani ka ya kini ki video hapo jong ka phone jupi lani fi share ka bar ki we kani kru ka long ka crime kani ka kanthop ya ka jinya kran lani menta via text ki ong ka chat sex hapo jong ka phone jupi kani ru ka sexting ki ong kani ru ka long ka crime wat lada fi perkhat ba kilong private wat tang hap dang jong phi arngut usam labat ka samla ka an ka shim ya kani kum ka serious crime pat ka bainang jong ka kamlong ka barit ki bala ban menkela ya ka jing im bat ya ka lawe om tang ka jong phi Henry jong ka yeng ka sem jong phi paro ka we kani om ban penting yi phi Henry ban pen kre phi ban pen tip phi ni don kam ban ya kran berki khon jong yi phang jong ka ne ka banta shipang jong kani ka jing sha ki don kam ban tip ba ka jim ba kla ka barit ka la ban yalam ya ka jim jongki shaka along takisnem kani ka long ka daw balai ka don kam yangi ban yalam nanti ya ki khon ki jongi ngasngong comment propi janga ba phila pit ya kani ki ka janga hadu kani ka banta rengkat bat phi rengkat bat nga ngin pen he ngin pen sani ki khon jongi bakin long ki khon ki ba khlain ki khon ki ba khoi om tang na shabar Henry na shapo jong ka ban sem ki jongki ka jing sneng jonga ya uni ulong pa
but ya pi baro lang kam long ka jingrem lani ka failure jong pi ban ka ka alam ka ba khot yangi ka ba ngidon kam banle ya kala we jong ki khon jong ngatip ba ngimlap an control ya ka ka ba ki khon jong ki peit Henry bangin hikai ki kumno bakin control daladehi kane kalong kalat ya pi bapin long ba shempang but ki ba start but bani yalam ya ki khon ka jinghikai ka ba kor kam long ka internet filter Henry ba ki khon jing ki long ka ba start ki badap da ka jing but ka jing yalam lanti ban tay pat ya ka jing im jongki phim yele prasha ek khon ji phi Henry P. yele nakabanta jongki. Nakabanta kalawe jongki. But ka jingede basuk bakman. Perlo kibe jonga mentangin la poisha kabanta kabakut jonga de jinghikai jonga mentakasi. Hoj ngam tip kat no ka video jonga ka drong baham takasngi lene ka long balangkot ba. Henry nga kwa ban khot ipi shepo jong ka workshop jonga. Kabanga aji kai nakapor shakpor. Ho nakapor shakpor nga persang man upgrade ya kan jinghikai jonga ting hapo jong go Zoom meeting ting hapo jong go YouTube ba ting nga shem jing ban wan ra ikene kumta nga bo ya ka we ka survey form ka batan hapo jong ka description but hapo jong ka comments ka banang kong jong ka de video ka dan ka we ka form fill up ya ka form ka balangkum ka survey form fill up bar ka joko por ngan invite ya pi bapin join ya ka WhatsApp group ka jonga kani ka WhatsApp group ngi discuss shipang shibon ki aka Jepang jongga jing hoj hapo jongga ni WhatsApp group ngala bu ya ka admin only hakabanga IP ya ka jinghikai kumno bangin lani ya ka jing bentip hai kabangan ai jinghikai pi to kumta lari pi kwa ban join ya ka ni ka workshop jonga sa klik ya ka link kebetulan hapo ka description lani hapo jong ka comments ka banang kong jong ka ni ka video pila ban yo ya ka jinghikai ki akor ba sa klik ya kata ka form sa pendap ya kata ka Google form sa pendap ya baru ki details kebetulan hapo jong ka form but ngin second do pi hapo jong kata ka workshop